Hakini kisngi ki bamenta kumba barok sitayo ki pajba nakeleng ki caka na ki kapsor bat na ki soru ki layele ban ya chani cetai ban sangkai pengat namar ka jing itenat jong ki jing pen kre na ka benta ka Christmas kam tam lelei ha kendailan ka badai ka wei na ki yo ka ba hedu ha ka ba kinong wei kinong ar ki jupoi ban wan yu kejat nengkong ha kate ka jaka ha ba ki wan sya pok Megalaya tikumta menta ka sengi kelanang jur syuk ka jing poi jong ki briu kam tam ki trai jela ki layemi sya kate ka jaka ban yat kai pengat bat ban pe ya ka jing itenat ki bela penriam ha kate ka jaka. Christmas. Berselek. Nawan liuti. Dapat kali nani ambil kali le. Nan kali ni le. Kali suran langkra ni bangwan. Hai. Kali. Langkra. Nasaran. Ambil kali itu tu. Hai. Hai. Hai.
So the tallest person will keep. Tallest person, Asha. Michelle. Jangan